Ka Women Weeks but Women Sunday kadai ka sengi ka bakarpang jong ki kentei kani ka hap hak tayo ka balai jong benai Julai man la ka snem kadau kalong ba kadai ka sengi utrai bala penbaptis ya ka nabon sawian ka kentei Kristan ka benengkong ha ka khatnriu tarik jong Julai kat praspa saupopra kalong kami ka benengkong napdeng ki kentei hari kasi penar kumta kum kajing nyokor bat kajing sungu yau blei ba kelasei bat pendon kam pla ya ki kentei ha ka kam ko jong blei ya kani la sedang nengkong da kajing sang kentei KJP sinot sepngi ha ka snem ar hajar san ka Women's Week but Women's Sunday kadai kasengi bat katayo ka ba aiman sim bat ra sajrong ya ka jing sngo jong ki kentei kani kasengi kawan ra sibun ka jing baha ka jing mentoy ka jing etrelang ka jing elong kawei na ka banta ka jing ya chaprang ha ka kam ka jong ublei ka jing tmu bakongsan ba la don kam ban don no kasengi utrai ka bakerpang jong ki kentei kalong halor jong kini kinong rim bat ki jing shisha ka benengkong kalong ban penslur ya ki kentei ban ya simbenta katkum kisap ba kidon ban ya tre ya ka kam ka jong ublei ka baar ban yo hak ban penyo aki kentei ya ka mensim ka jingkit kli ya ka kam ka jong ukenrat ka balai ba ki komiti ba per kinyo lat ban ya kendu markhmat bat ki paiba jong ka balang khamtam ya ki para kentei ka basau kani ka penpro ya ka jing start bat ka jing sempang bat kaplan ba kumno ban penyai ya kata yau hi barok kawei bat kamtam ha kasengi ka jong utrai nalor kini ki benta ka jing ya seng kentei KJP sinot nalor ki komiti jong ka kaladon santli ki komiti ke bakerpang bat ki badon kam sibun bat kini kidei ka temperance committee ka Kamyalaps Committee, ka Bible Society Committee, ka Hospital Committee, bat ka Kaukam Committee. Kini ki komiti kilong kum ka shalentem ban pentelun ya ki kam ka jinga seng kentei ha ka Women's Week bat ka Women's Sunday ka balong ka sengi ka ban penketik ya kilong kemi la kilong kinong kit nong ba ya ka kam jong ka balang ka tim jong ka Women's Week but Women's Sunday jong uni usnem arajar arpusan ka ong ka jing tau ka renyang ka jing dabu Chris la seng norim na ka city ka jong Paul sa kinong Ephesus ka lenong ka ba sau ka dikot ka ba katlai kani ka tim ka ba menta usnem ka ba seng norim hakatei ka dikot kadai ka bakren sepang ka jinglong kawei kamet ha ka jinglong ka balang kata kamut ya ka jingyalong sitali ka jingyalong kawei ka jingya ka jingya sutu jingmut ka bakan jaman sim kenang ya ka jingya tei bat ban penkrau ya ka buram ko jong blei kadai ka tong jong ka jing sakri ban kot sya ka jinglong rangba kabadab yang pura klem duna yuk kat kerniang jing dabu Chris ha kane ka kadikot upol utho bat kren sya kabalang bat Kristen kibadon ha Ephesus kum ka jing kentu ya ki parabanget ba kidei bandon ya ka thong ban poi sadu ka jing teu kareniang ka jing dabu Chris kamut ka thong jongki kadai ban kot sadu ka jinglong ka bajanai ka balong kat kum karenyang ka jong Chris ulawan long briu saka pertei haka jinglong do
Henry ulong pat uba klem tok bria uba hok uba koj uba tlem uba kraw kajing isnei bat kajing map uba sengurit uba jemnut uba yaisha bat ubom donshu kajing duna hakiliang baro kani katim kapen syat jing mudru hakajing yai lenti kajongi kum kristan hakini kisi kaderu katim kabadai por bah pangin perkat bakumno ngilak banseng nungrim ya kajing kajongi kat adu bangin dap yang kajong kris blai kurku